lingdo Bakhuid. Bantarwa kijing kinyaman sim kibao blay upriang hon lingba u Jisu Christ. Mapi pat pilong kajat benreu balajet kajat lingdo bakanjas im upat benreu Bakhuid upai jong blay bapindup benbena yakikam badon buram jong uta ubalakot yapi nakajing dum syakajing syai bapala jong u. Menchua pimsyam lalong upat henrei menta pilong upai jong blay. Menchua pimsyam layo jing Sngi henrei menta pilayo jing Sngi. Ko bait ngakarpat jor yapi kom kinong way bat kiwan wir wan hab ban kiar nakijing kwa abrai kado kibala yalet ma persyai kamensim jong pi to im kajing im kababha hapteng kijentil bakum ta ladaja baki keno sneu yapi kum kinong kam baman kindop yo i yaki kam babha jong pi bat kin punan buram yo blay haka akher kasngi kakting jong trai Spa nomor Nyospa Kendaipo. Nyospa Kendaipo. Yang George baca utrai lagi jirwai pensoklen risaya utrai ko bendriu syakri dajing men ya utrai syautu ya wan ban rai kmen haleluya. Kashania hautrai kamen sim jonga kashania hakaktin jongu Hallelujah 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 Utrai udon rengkat bat pi Rengkat bat pi Kajing pule naga gospel Bakhuid kat kumu Markus kaburam hame kotrai. Hakata kapor kat bau Jisu udang mi na Jericho lembat kisenran jungu badu pait ba babon ubatimius unongkrang bamala ukun jong utimius ulasong harulanti bat haba ula yosngeu badeu Jisu na Nazareth ula Sdang ban perta bad ong ko Jisu ko kono David to isnei yanga
Bon kilakan het yu kipta yu ban snap jar hanrei ulanang kam prata jam penban ko kunu debet to isneyenga Taïew Jisu la snap badul ong hau khot yu bad kila khot yaw bamala kila ong hu wat kuslai yeng joj ula khot ye pi dag ba bread ya la ka jankup ula yeng joj bad ula wan shau Jisu bad ula ong hau pi kwa bangan le ayu nagabanta chung pi uta ubamala ula ong hu ko nong hikai ai bangan la ban yo i badu Jisu ula ong hu kilej hala kalenti ka jinge chong pi kalapan ko ye pi te mar kum ta hi ulala ban yo i bad ulabot ya u ha kata kalenti ka gospel jong utrai jinge ro ye me ko Chris ko hanmen ko para haba ngi pe yabaro ki kampala ki ba uchisu le ban pan ko ki ba pang ki ba sutam lane ban ai biang ya ka jingyo i ya ki to ki ba mala lane ban pan ya biang ya ki berko ha bun ki bantang yo i ba uchisu ong ka jing ngai chung phi kapan ko ye phi ka jinget chung phi kalapan ko je phi bon sin ngi yo i bat ngi yo sngew ya kane han rei mata ka sngi lada ngi pusan bah bat lada ngi pulesha da ka jing pusan ya kane ka gospel jong u Markus klonong ka bachpau ka lain saupan reu hadas sadu san fo ar ngi yo sngew rengkat ka jinget ka junga ka jung phi ngi don kam ka jing shania bat ka jing treasure tom ro kumjo bat ka jing yai ne kajing ai ne kajing ai bat kajing shania aga jing hautrai kalong kebadan kam ban yo ya kajing kurku jong blai ban yo ya kajing ai e jong blai ngi yo i une ubreu ubamala uba shongkrong ha kalenti ha ba yo sneu yo Jisu tang yo sneu ya kerteng jong Jisu bau Jisu wan sakata kalenti ladan lupa kajing ki jong kata kajing ai kata ka jingki jong ka jingshania ka jingki jong ka jingtre shitom jungu bat ka jingai ti ke jungu how Jisu ha ka donot ke jungu den mata kadau utang sios ngeu ya ka kerteng jong Jisu la Sdang ban perta ban khot yo Jisu ko Jisu isneyanga ko Jisu isneyanga kata ka dei ka jing khot jungu lada ma dan ka ne ka jinget lada ma dan ka ne ka jingshania habau yo sngew yo kerteng jung Jisu patip sapang jung Jisu ngatharai ba khot lane perta yu namar ka jinget namar ka jingshania ya kata ka kerteng jung Jisu Sdang ban khot bad habang yi habau Sdang ban khot ya kerteng jung Jisu don ki bawan ban pentut yu don ki breu ki bawan ban penwid yu don ki breu ki bawan ban pendu ya kata ka jinget lane kata ka jingshania jong une u breu bamala u Bartimeus hanrei ko hanmen ko para namar ba udon kane ka jingtre sitom banyo ya ka jingkurku jong blai den mat kada u khlam sange ban perta ya ka kerteng jong Jisu kuslai ya ka to ka sur ke bawan nabar kuslai ya ka to ka jing persang jong kiwei ban duno ya kata ka jing slor ban penduno ya kata ka mansim tre sitom hanrei ngiyo i ba uyai ne den mata kadau unang yai perta ko Jisu kono David isnei yanga kane ka jing yai ne ka jing perta ka jing u ko hanmen ko para ka penlong yo Jisu ban yeng ban ong khod yo ka penlong yo Jisu ban yeng si jeka ban sngap ya kata ka jing khod jing u badong ba khod yo wan yalam yo sanga ko hanmen ko para kane kan sajana ka banta junga ba jungpi haka jing im ka junga ka jungpi lada ngidon kane ka jinget rengkat kane ka jinget ngidai ban treshitom ngim dai ban yo ban du jingkramen haka jing im jungi ho yo le se chisen perta u Jisu msngap u blai ma ya ka e ka ba pikwa ya ka e ba pipan
Hanrai bon sen ngi long kum no, ngi pat ngi kan ran din no, ngi pat ngi do jingkerman no, ngi pat ngi sange no, ban tresitom lane ban yai ne hakata ka jingej haka jing shania ka jing IT ka jungi haublei hanrai ko hanmen ko para ubathamios mata ka sngi uhikai badu khot yanga badepi pe phidei ban long kum nga sisin khot kibreu kiwan ban panthot yapi kibreu kiwan ban pendu no ya kata ka jing slor jing pi kiwan ban pendu no ya kata ka jing tresitom jing pi hanrai pi habanang yai perta nang yai perta man kapor wat pej ya kata kasur, wat pej ya kata kadur, wat pej ya kata ka jinglong jong kana ka pertai ka bawan ban pendu ban pentelor ya ka jingai jungpi hanrai ya ine ken ya ka jingai jungpi da ka jing tresitom kane ka bang yu I ka ba une bathmios uhika ya nga ba de phi den matagrao to ken ko hanmen ko para manga ban ma phi habun kiliang habun ki banta jong ka jing em jungi ngi yomat ya ka jingpang ngi yomat ya jing sitom ngi yomat ya jing kerdo ngi yomat ya ki ba penlong yang i ban telor ha ka jing im kristan ha ka jing im breu ha ka jing ke jungi ha ki kam ke jam ke jungi ha ka jing don kam ke jungi han rei token menta ka sngi ngin yang triang hala ke jong ki kjat ke jungi balong kum une u batimius yaine ha ka jing jungpi da ka jing sitrash da ka jing trashitom wasngap ya kisur ki bawan penduk jing kerman ya pi kiwan pentelor ka jing tresu tom jing pi hanrei yai sakmat yai perta ya ke kerteng jung Jisu sngap ya ke jing perta jung pi badon ai ke ba pikwa ke ba pi dan kam ngin khabrit lagi jong ki khmat ngin perta hakmat Jisu da ke jing shania da ke jing kerman ke jing IT ba da ke jing tresu tom jungi and your Jesus Christ. Ngin yeng, ngin pla, yala ke jong ke jingej, ngangej, hau blay, pa badan bor baro, unong tau ke beneng berke kendau, badau Jesus Christ kun bamarwe jingu, utrai jingi, ya balapon no mensem Bakhuid, ya balakha ya kemaria tesati, Balasha la ben hopo Pius Pilatus la sanar panai u la yap la tebi u la yar sikbayap ha kasngi kebalai la mipat ni kebayap ula keu sabneng usong sakaman u blai pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ke emet kebayap ngangai how man sim Bakhuid ha kabalang Catholic Bakhuid ha ka jing selok Bakhuid ha ka jing map ekipop ha ka jing mipat kado pad ha ka jing em bom jukun amen. Lait-ïa Bakhuid. Amen.
Taduai ko para baka jing kenya junga ba jong pi kan long ma priang huna kmadu bleu pa badan bor baro. To try putting Yang na kti jong pi na kabanta ka jing ro bat borom bat kateng ka jing u ka jing man toy ni bat balang ba ko jing u bara ka wei. Ko blei me balapan biang ya ki jin ai ya ki ba enterwa sa ka kerteng jong me. Badu balanyeu ya ki jing terwa kenya. Kum gajing syakri hok jeng i yame, ngi kerpat ya gajing isne jeng me, baya ka ba mela ai hangi kum katalong jong ka hok, men ai ru ya ka kan penroy yangi sya ka bainong, dau kres uturai jungi. Amen. Uturai udon rengkat bat pi, Rengka bat shiru. token tiu ya laki danut, Kentiu yaki so. tongin ang uturai ublay jungi. Kasong hok bat katay. Da sisya ka long basyong hok bat ka badai ka day ti jingi bat ka jing pen im yangi haman la kapor bat ka jaka ban ay ngu yame ko kan ran ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bom chukut damar kumba mela thau ya ka jaj ben reu leng bao khon bai e jong me kumta hero leng ba jung u mela pan thamai ya ka da ka jing e bakrau damar kata ka day hok ba ka jin thau jong me baro kin shakri yame Baro ki ba laj im kin ya ro yame. Bat baro kru khoj jong me kin kru khu yame. Bat ka wei ka danut bat ka wei ka man sim. Bat kumta mangiro ngi ainam yame. Kat ba da ka jinkman ngi pen bana yame junom. Bakhuid du try. Bakhuid du blay kimat. Bleng bat take it up, da kaburam chong me. Ryo sana shajrong, Ryo sana klem good, Ryo sana yuble junom. Yaro yuta bawan. Aga kerteng utrai, bleng bat bertek idam, da kaburam chong me. Ryo sana shajrong, Ryo sana klem good, Ryo sana yuble junom. Da sisya melong Bakhuid ko try ka thamay jong ka jingkhoid baro. Damar kata ngi kerpat yame topan khoid pan kantang ya kine ki jingtrua jongi dag bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jisu Christ hakapor baladino yu badala kaman snobha ula priang ya ka jingsha sutom ula shim yokpu bad kabaingu yame ula kedia yu badul ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro damar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi ha kaju korkom enda lalaya bam ula shim yakukuri bad kabaingu biang yame ula ai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai bat bom jukut ya kabaen penmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta ka jingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jinge Kata sin bagi bam yu ne upu
na ka ching yap chong me ko try kad hadu men wan namar kata ngi bapan menta ya ka ching yap bat ka ching mi pa chung u ngi terwa ha me ko try yok pu jong ka ching em bat yok khuri jong ka ching pen em ngi dai ngoi dem namar malanyeu yangi kibabit ban yeng hakmat jong me bat ban sakri me da kabas ngeu ret ngi karpat ya me bangi kibayo benta kamet bat kasnamuk res ngilong kibal panyatali ka wei daw man sem Bakhuid token mau ko try ya kabalang jong me kabla priang hasatlak ka prathei bato penjana ya ka ha ka jing ej rengkat bat ulyo ukpa Bakhuid jungi ul bird u bishop jungi ka kan hun ki bishop bat baro ki lengdo to kan Mawkhlam ru ya ki hanman ki para shinrang bat kan thei ki balayot ya da ka bakarman ya ka jing mi pat bat ya baro ki bal klat no ka jing isnei jong me to padiang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei yang i baro ngi karpat ya me barengkat bat kamaria the soti Bakhuid ka kmi jong ublei ujisa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bat baro Crucifix ki blapen sno bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing imbom jukut bat bengini ro bat pendon burom ye me daw kun jung me u Jisu Christ Dau lambadu badhau kan long me blek pa badan bor ha ka jing long ka wei jung men sem Bakhuid barok beram bat ka jing ro junom la junom amen kumbelah kum yang i daw nong penem bat kumbelah kai nak tin belai ngi nod ban ong kok pa chungi uba habneng kalong ka Bakhuid akarteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka khandeu kumba habneng Pai yangi menca ka jungbam jungi ka bahala kasngi patama yangi kerengkang jungi kumbang rogi mabi ke belas new yangi badwat yalam yangi sha ka jingpen shoy henry de penlaj yangi na ka bas new to penlaj yangi ngi karpat ko try na ka jing snow baro ha ka jing sbon jung me to ai jing suk jing sanya kisngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing isne jume ngin laj barabor na ka pop bangin yo jing da na gajing janjar baro katba ngi dengap kmelanti ya gajing kerman Bakhuid bat gajing wan pat jung nong penem jungi u Jisu Christ Lamar ka jung me ka long kai ma ka jung me ka por bat ka pro chinom la chinom ko try Jisu Christ me belong haki apostol jung me ka jing suk ngai api ka jing suk junga nga ai api wat pe yaki pop jungi henry ya gajing ai jong ka balang jung me but ha ka jing sbun jong me to ay ka ya ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubi mat basan shar junam la junam amen ka jing suk try ka dan barabor rain card bat pi ka bat chiru tong ni trwa ya ka ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk bat pi Bom juga dapat yang ka kasus Hakme kun lang broad jong blay hakme bakit na yaki pop jong ka prathei suk yang ki bala sakhat sha kan ke jing khawai jong ukun lang broad ko kan rat ngam som hok ba man rung po ka yeng ka changa
an rai shong dang de tin kaman sem junga kan sakhya e kamal kas nam kris kamal kan yala mini sha ka chim bam chukut amen. Aspakandriu.
sang ya me nang ai kajing yoro kajing kublay kaboram kanam na kabenta kane khlemat kabakarpang kaba Jisu dalade wanrung hagadanot kajunga kajung pi ai bakane kajing wanrung jong Jisu lang baka Ïukharist hakajung em kajunga kajung pi kanang pankhalanyangi kanang ai borengi banginang la susu bantre sitam ban penroy kajungai kajungi bantre sitam banang yaine hakata kajung syania hakajung duwai kajungi kajung IT kajungi yalade hotrai balang ba kane nginang la susu banyo kajung kurku kibangidan kam hakajung em jungi kijing e kibangidan kam hapo kaying kasam kajungi kajing dap kajing piang hakaliang gamet berkumjuru hakajung em mensem kajungi ko hanmen ko para bu ya kajing tumu kibakarpang jung pi hotrai baro kajing tumu kibangila bu abasdang jong kane kamas na kebenta kibapang kibasitam na kebenta kibaduk kibakerdo na kebenta kajing lailo jong kito kibasate marau kajing snu baper jong kane kepertai na kebenta kajing suk hasatla kepertai kerpang hapo karui jungi bad hakiying kisam bad hakijing im bamarwe jungi ko hanmen ko para ngibu ya kemen simbal khlatno jong iba Henry nong sej hakmat kaduan kajung blay hakajat kadikna kajung blay hakajing it kajing snai kajung blay bau blay un map un saj ki pop kisang ya kelat kitam gidona jungu padialam ya kemen sim jungu sya kajing suk beneng ai bau blay try kan rat unang kurku kurdo ya kaying kasem jungu ya kikur ki khai ki hanman ki para ki jong u tong in ya duai endalap sa yang ngi da kejun ai ba penlaj im ngi karpa di kejun isne jong me ko try ba da kane hi ka sakramen da ka mamelap sa yang ngi ha kane ka prathai men penlong yang ngi kinong yo bentalem ha ka jing im bom jukut dau kres utrai jungi utrai don rainkat bat pi ublay badan bor baro un kurku ya pi ukpa padokon badaban sem Bakhuid amen tulik suk ij basakriya utrai da ka jingi ijong pi mar kaliang ngis ngu ya ublay Laispa akusal. Laispa akusal. Sim Bakhuid, Pardon Crucifix, Amen. And you Jisu Christ, Amen.